khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit jong ka Mawkyrwat hynnin ka miet ki la ïoh ban kem noh ïa ki arngut ki runar kiba don kti ban shoh pynmynsaw ïa uwei u samla uba la tip kyrteng kum u Rangkupar Snaitang na ka shnong Mawsaiñ, South West Khasi Hills District. Katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia hynnin ka sngi, ka 21 tarik, ha Ïew Mawkyrwat, ha ka por kumba 7 baje eiei janmiet, ha kaba une u samla u la shoh bad lute ryngkat ka pisa kumba 8000 tyngka eiei ha kine ki runar. Ïa une u samla la pynkit noh marmar sha CHC Mawkyrwat namar ka jingmynsaw na ki bynta jong ka khlieh bad ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang ka seng samla shnong Mawkyrwat ryngkat ka KSU ki la pynrem jur ïa kine ki runar kiba dei ki nongdih drok bad kiba ju don kti ruh ban leh ïa ki kam sniew man ka por. Na ka liang jong ka KSU Mawkyrwat Unit ngi pynrem jur halor kane ka jingjia kaba la jia ha kane ka janmiet ha ka por 7:15 eiei, la don uwei u briew uba la shah shoh bad shah lute ha ki runar. Kumta na ka liang jong ka seng ka pynrem jur ïa kito ki briew kiba la leh ïa kane ka kam. Kumjuh ruh ha kajuh ka por ka pynrem jur ïa ka Police Department kaba shim por slem ban kem ïa ki runar kiba la leh ïa kine ki kam naduh ki por kiba la dep. Nangta kumba ka long ngi la tip shai ba ïa ka Anti Narcotic Task Force la pyntreikam ha kane ka South West Khasi Hills District kawei naduh ka snem 2019. Hynrei haduh mynta ngi khlem pat ïohi ba kane ka department jong ka police ka leh ei ei, ka kem lane ka pynshitom ïa kum kita ki riew runar. Kumta shisien ka seng pynrem jur bad kajuh ka por ngi dawa ïa ki bor pulit ba kin kem noh mardor ïa kine ki runar. Bad kumjuh ruh lada ki bor pulit kim lah ban kem, lada ki shim por, ka seng kam banse ban shim ïa ka aiñ ha ka kti. Samla shnong ngi dap da ka jingsngewkhia ïa kine ki jingjia, bad kine ki jingjia mynta ka sngi ruh ka jia hapoh shnong jong ngi, hangtei hajan Ïew Mawkyrwat. Te ka long kaei kaei kaba ngi la sngewthait ban sngap mo, namar man ka por ki jia kine ki jingjia ba shah shoh shah lute, bad bun kine ki jingjia ki dei ki jingjia kiba ngi lah ban ong ki mih namar ba la jlei palat kine ki kam dih drugs khamtam hapoh shnong ka jong ngi. Na ngi lah ban ong ba ngi lah ban kynnoh mo ïa ki bor jong ka Police Department ba kin ba shim khatsan halor kane ka kam ban, lehse ban leit patrolling, ban ai kata ka jingsngewshngaiñ ïa ki nongshong shnong, ïa ki briew ba wan ïew wan hat. Na kata ka daw kine ki nongdih drugs ki la long ki khynnah tuh mo, tang ba ïoh thied une u drugs. Katba ïaid ki briew ba kham i, ong noh, kham i tlot, ba kham ithuh ba ki dei na kiwei ki shnong, ki tan ïa ki, ki lute ïa ki. Bad ki shah jia ki jingjia man la ka por kumba nga la ong. Bad na ka liang jong ka shnong ngim don ei ei ban ong kumno kumno. Na ka liang jong ka seng samla shnong, hooid ngi la ïa pyrshang ban ïa ïaid volunteer, ban khynra, ban kem, hynrei namar ba ka aiñ kam shong ha ngi, ngi lah ban ong mo, ka shong ha kata kiba don ïa ka bor, ha ki police. Bad teng teng lada ngi kem ïa ki, lada ngi la lap ki sabut ba malu mala, lada ngi rah sha thanat ruh ïa kine ki briew kiba la shah shoh. Namar ngim ïoh ban kem hangto hangto ïa u briew uba leh ïa ka kam, u la phet krad noh. Te ngim shym la ïoh ïa kata ka jubab kaba hun hapoh police department. Lane ngim shym la ïoh, ngim ïohi kata ka jingseisoh ka jong ki. La shu kut tang ha ka jingkular ba kin sa kem, ba kin sa leh ei ei. Hynrei haduh mynta ngim shym la ïohi ban la ïoh ban kem ïa kita ki briew kiba leh ïa kine ki kam tuh kam thim, kam shoh kam dat. Bad ki jingjia ki la jia bun bha ha shnong jong ngi, bad ki sngewjah burom kum ka shnong. Hynrei haba namar ba ngim lah ban ei ei kum ka shnong, ngim lah ban shu, wat la ngi tip na kane kita ki briew, ngim lah ban shu pharep ïa ki, da ngim lah ba ka por ba biang. Te ngi hap ban shu peit kumto. Hynrei mynta ka sngi kane ka dei ka, nga lah ban ong, ngi hap ban kan proof ïa kane ka police department hapoh shnong ka jong ngi, hapoh ka district ka jong ngi. Bad une u briew ba shah shoh mynta ba la lap da ki nongshong ïew, ki la report ïa kine ki ha ka seng KSU, ka KSU ka la report ha ngi, ngi la wan peit ïa une u briew la lap. La lap bad une u briew, ki la shim statement ki pulit bad u la jubab lyngba ki statement ba u ithuh ïa uwei u briew uba shoh ïa u. Bad nga ngeit skhem ba lada ki pulit ki shim khia ha kane ka kynti, yn ïoh ban kem ïa kito ki briew kiba shah leh ïa kine ki kam naduh ba sdang, nga lah ban ong mo, ki shah shoh, ki shah thied ha une u snem khamtam. Bad nga lah ban ong ba kine ki briew ki dei ki khynnah kiba dih drugs. Bad ba ki donkam ïa u drugs, ki donkam pisa, ki thied, ki bom, ki shoh.